Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki arngut ki longkmie na ka shnong Saiden, kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District, ki la sah ha ka dum ka lyngngoh hadien ba ki la shah pynbna ba ki la ngat ha u khñiang jingpang Omicron, wat la mynta ki don hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Ha kaba ïadei bad kane, ki nongïalam shnong bad kine ki longkmie ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad kynthoh ruh ba kane ka jingpynbna jong ka sorkar ka long ban shu pynbna lamler bad kaba pynkulmar jingmut wat ïa ki para nongshong shnong ki bym tip ïa ka bneng ka khyndew. Na ka liang ka seng samla shnong Saiden, lyngba u President u samla Habamut Lyngdoh, u la ong ba ka seng samla ka pynrem jur halor kane ka jingpynbna kulmar jong ka sorkar, khlem da pyntip sha ki bor pynïaid shnong, kat haduh ba ka la pynkulmar ruh ïa ki paidbah bad khamtam ïa kine ki arngut ki longkmie kiba la don mynta hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Shuh shuh kine ki arngut ki longkmie kiba dei tang ki nongrep, ki la pynpaw ïa ka jinglyngngoh ban ïohsngew halor kane ka khubor, haba ki shu im sngi tang ha ka kam rep kam riang hapoh lyngkha bad haba ki ju leit shano shano ruh. Em phi sha dong i put USA ba nga lei da ka tang ka nongtrei bylla ka ba tang shu don tang ha ïing sha kper na kper ha ïing. Nga khlem leit sha USA wat tang sha Nongpoh shisien sha dong ka eh ba nga leit. Kumno nga leit put sha USA. Ngam lah ngeit kata te kaba ka khubor kaba ki shu ïa pynmih thok. Ïoh khñiang jingpang ma nga te nga don tang hapoh Semasi ngi don ka farm shapoh kper ngi tang na ïing ha ta hapoh farm na farm ha ïing. Tip ïoh ba ngi ïoh na da ka masi ne. Ngam tip shu ïa kata ki ong ba ka ïoh ïoh to jingpang. Kine ki sim la dep te nga don ka jingshitom ba ïong khlieh ka khlieh ïa hok to. Te ka 23 tarik nga leit shapoh Civil Hospital. Te ki test ïa nga te ki nga ïoh positive ki ong ba dei uto COVID. Te da la ïoh uta te nga ong ki ong ba phi lah ban thiang ne, ne phi lah ban leit sha ïing. Te nga ong ngan leit sha ïing namar ba ka don ha ka kamra jaka nga shong shi jaka kamra mo. Te nga shong shi kamra ha ïing. Te nga la mynta pat de nga la khlaiñ. Te da la khlaiñ mynta pat de la ka 10 sngi la dep cross la dei ha ka por ka sngi ka 12. Te mynne miet pat de ka 4 tarik mynne miet pat de ïoh jingtip pat de ong ba dei nga ïoh ïa uta u Omicron. Te nga lyngngoh kein kumno kein nga ïoh ïa uta. Haba nga don ha ïing mynta ba nga la khlaiñ. Ngam sngewlah ngeit kumno ngan ïoh ïa uta haba nga la shait. Da ki ong ha to ka sngi ïoh report ba ong ba dei uta te nga ngeit kein nga pdiang ïa kata ba nga ïoh hynrei nga na kato ba ki test ïoh report pat de kim ong ei ei ki ong ba ïoh COVID. Te da la nga la shait pat de. Ha mynta pat de nga la shait nga la khlaiñ nga la bang ka bam ka dih pat de sa ong ba nga ïoh ïa uta u Omicron. Te ngam sngewlah ngeit ba ngan ïoh ïa uta haba nga la khlaiñ. Em nga la khlaiñ mynta nga la lah te ban nga la ha ïing nga la trei kam nga la khlaiñ ka bam ka ei ruh la shu bang. Ai, ha ka jingshisha te ngam lah phi ban ngeit ïa kata ka jingshitom ka. Nga ïoh ïa kata. Namar ba tu ngi la leit, ngi leit shim dawai napoh hospital namar ba ngi set khmut jur hok tu. Te ngi leit shapoh hospital, leit shapoh hospital te leit la shim slip nangtu te ki ong ba ki leit hangtei harum te la leit nangtu te ki ong ba, oh, donkam ban test corona mo. Te ngi la leit la test corona te ki ong ïa nga ba nga ïoh positive. Te hadien la ïoh, la ong ba la ïoh positive te la test ïa ite i khun iwei. Kane khun jong nga iwei. Te leit rah lang te ïa i ruh la test nyngkong ki ong ba negative. Te da hadien ki shim biang. Da shim biang te da ruh ki khlem ong hi ba ïoh positive ma i. Te da hadien ba la ïoh positive ma nga kumta pat te ïa i ruh ki ong ba i ruh pynngat positive. Te hangtu pat te la leit, ki la ai ki dawai ki ei nangtu te ngi la phah wan shaw na ïing kan. Wan shaw i hep. Wan shaw i hep te ngi la wan sha ïing. Te ngi sah la ka jong hi ka kamra arngut shi phut. Ki pynkyrpang hi. Te la ïoh ngi la dih ki dawai ki ei nangtu te da hadien dap katto sngi ei ei te tu ki wan test ïa kine ki, wan test ïa kine ki kpa bad ïa ki khun ha ïing. Te kitu ruh ki ïoh negative. Ynda hadien nangtu ngi ong pa ba la test ïa ngi kumne te ïa kine pat ym test shuh, te ki ong em, donkam shuh, ynda dap 10 sngi la lah ban mih. Te ïa ki ruh ki ong ba da dei ba ïoh negative te ki la lah hi ban mih ne lei. Te nangta pat de tu lada kine ki khun ki ïoh negative kumtu te ki la ïa mih noh kan ïa lehkai. Te nga ruh nga pyrkhing ïa ki, nga ong nga ba kam pat aïu re khun ka por te nai mih than shabar namar ba ki paralok ki lok ki jor ruh ki tieng em. Te ki khun ruh ki kohnguh hi. Te naduh ka ha ka 1 tarik kumtu te ngi ruh ngi la lait namar naduh 22 te mo. Te la dap 10 sngi haduh 31 te 1 tarik ngi sa mih. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur halor ka khubor kaba ngi ïoh ïa kaba ki arngut ki longkmie napoh jong ka shnong jong ngi ki ïoh ïa une u khñiang jingpang uba thymmai uba ngi tip kumta u Omicron. Te ngi don hangne ki dkhot jong ka shnong ka jong ngi, ki samla, ïa kaba ngi la shong ngi discuss, ngi pyrkhat ha kaba ïadei bad kane ka jingpynbna khubor kaba la mih ha ki social media bad khamtam ha ka North East News. Te kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ki nongshong shnong hapoh jong ka shnong ka long ba kine ki arngut ki longkmie kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang ki dei ki briew kiba im tang ha ïing bad sha khlaw, ki bym leit shano shano ruh. Te ngi sngewlyngngoh pat ba ngi ïoh pat ha ka news ba ki ong ba ki dei ki returnees from USA. Te kane ruh ka pynlyngngoh ïa ngi kum nongshong shnong. Namar ki briew kiba im tang ha shnong, na shnong ha pynthor, na pynthor ha ïing. Te ka wanrah ka confusion hapdeng jong ngi kum nongshong shnong. Bad kane ka khubor kaba pynmih kumne, ym dei tang kata. Kaba ngi sngewkhia ïa ka long ba ka pynpanik ïa ki nongshong shnong jong ngi baroh. Ki pyntieng pynsyier ïa ki, pynsmit ïa ki, wat ma ngi ki nongïalam ruh. Nga sngew ban ong ba kumba ong u rangbah jong ngi mynne ba ngin leit sha Nongpoh ruh ki briew ki la tieng ïa ngi. Ngin leit thied jhur thied jhep ruh ki briew ki la tieng ïa ngi. Namar kane ka khubor kaba mih kumne. Te nga sngew ban ong ba kum kine kiei kiei, ka jingshisha hi katkum jingsuk barit ka jong nga ka long ba na ka liang ka health department ka dei ban pyntip shuwa sha ngi ka shnong kane ba kita ki ïoh uta u khñiang jingpang, kita ki long kumta. Khnang ba kan pynsuk bad kan pynlong ïa ngi ba ngi lah ban teh lakam ban alert kan haba dei ba kane ka jingjia kaba jia hapoh shnong jong ngi. Bad kumba long mynta kine ki arngut ki longkmie kumba ngi ithuh ïa phi ka long ba ki la don hapdeng ka met kaba koit ba khiah mo duh, ki la koit la khiah, ki la tlik tap. Te ym don dak ba shini ei ba kin don kata jingshitom kaba jur ha ka met ka jong ki. Te ki la ïa ïaid hi ban trei ban kata. Te ka shu pynlyngngoh pat ïa ngi ba long ngi sngewsih ngi sngewdiaw mo ba kum kine ki khubor ki mih. Na ka liang jong ngi shnong ngim tip ei ei, hynrei ka khubor nabar ka mih ba ki long kumta. Te ngi kyrpad ïa ka health department long ba ka bha hi ban leh kti ban leh bniah haba dei ba kane ka jingjia, khnang ba kan ym mih kano kano ki jingpynsyier pynsmit ha shnong ha thaw lane wat ha ka imlang sahlang jong ngi ruh baroh kawei. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi kum shnong ngi kwah bad ngi kyrpad ïa ka health department ba kan shim khia, ba kan leh bniah, ba kan pynshai paidbah haba dei ba kane ka jingjia kan. Ba ha kano ka dur, ba ha kano ka rukom kine ki longkmie jong ngi ki ïoh ïa u khñiang jingpang Omicron. Kata dei jingkwah jong ngi kum ka shnong. Khnang ba kan wanrah kano kano ka confusion ne kano kano ka jingpynsyier pynsmit ha shnong thaw jong ngi bad ha ka imlang sahlang jong ngi baroh kawei. Nga kren hangne na ka liang jong nga kum u nongshong shnong. Ka kyrteng jong nga Bah James Rose Nongshli, te nga dei ruh u nongsumar briew barit ha kane ka shnong mo. Te halor kane ka khubor ba mih kynsan ba hangne shnong jong ngi don arngut ki longkmie ba ïoh ïa une u jingpang thymmai, Omicron mo. Te nga sngewkyndit kum u nongshong shnong. Nga phone sha katto katne ki rangbah ruh ki ong bun ki bym tip, bym kyndit khubor. Te khamtam mynta ruh nga sngewkhia shibun ba na ka liang u rangbah shnong hi u ong ba halor kane ka jingjia u rangbah shnong um don jingtip ei ei ba ka shu mih kumto. Te nga kum uwei u dkhot hapoh ka shnong nga da sngewkhia shibun eh, khamtam nga don hapoh ka jingsumar briew kum u nongsumar barit eh hapoh kane ka shnong. Te ka don ka jingktah nga pynpaw ïa kata haba ki patient jong nga kiba wan na sha jngai ki la sheptieng. Hynrei man ka sngi ki wan da ki phew phew ngut, hynrei ki ïohi kane ki la sheptieng ïa ki kata kata ka dia. Te ym dei da ka jingsngew jong nga ruh nga ong ïa phi ne ba wat ïa kito ki trai kiba la mih ruh kyrteng ka don ka jingktah kaba khraw ïa ki. Haba ki mynta nga phone ïa ki ne mynmiet. Ki ong ngi don ha ka met ba peit ba khiah, ngi bam ngi dih, ngi thiah ngi dem suk, ngim don kano kano ka jingshitom. Hynrei kata ka jingmih ïa kata te mo ki kim lah ban ong ei ei namar na ka liang jong ka health ki la declare ïa kata. Te ba sngewkhia shibun kumba nga ïoh long shisien na ka khubor jong ngi rangbah shnong mynta ba na ka liang ka shnong ba jia kine kiei kiei ki long ki ïaid lait na ki bor ne shnong. Te ka don ka jingduh kaba khraw ka shnong ha baroh ki liang, ym dei ka mai ka jih ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka mai ka jih ngin ym ïakren shuh ka la ktah lypa. Te ka pyrkhat ka pyrdaiñ ka ktah bha ha u briew namar ka lah ban wanrah ki jingpyrkhat kiba bun. Ta kawei nga ong ïa phi. Te nga ruh na ka liang jong nga nga dawa na ka liang ka sorkar ka department ba kan ai jingpynshai bha sha ki paidbah ba kane ka jingpang kaba la wan jia hangne ha ka shnong jong ngi kine ki longkmie arngut. Khnang ba ki nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei kin da sngewthuh shai halor kane ka jingjia. Ngi i ka jingjia kane kane kumto te ka long kaei kaei kaba eh ïa ngi ban pdiang lada kam wan kata ka jingpynshai ka ha ka rukom kaba dei. Te na ka liang jong nga ngam da don eh shibun ban ong, nga support ïa ka jingong jong u rangbah shnong kum kine ban wan jia kyndit hapoh shnong. Lada khlem jingtip ki nongshong shnong ka wanrah jingeh ïa ki nongshong shnong. Naduh kynthei khynnah ki khynnah ba shim tuition ei ki la confuse lut mynta step. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba la kham heh mo. Te ka ktah ha baroh ki liang haba ïohsngew kyndit ïa kum kine ki jingjia. Seng samla na ka shnong ruh ngi pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka khubor kaba ngi la i mynnin hapoh ki news kumto ba ka na ka liang jong ka health department ki la pynbna ba kine ki arngut ki longkmie na poh shnong Saidan ki la ïoh ine u variant ba thymmai lane ba ngi tip mynta u Omicron. Te ha ka jingshisha kine ki longkmie arngut ki dei kiba la ïoh ïa u COVID naduh ka 22 iwei bad ka 23 tarik. Te ha ïing jong ki ruh ha ka 29 bad 30 ki la ïa dep test lut negative. Te ka la ka period ba kin shong quarantine ruh ka la dep dap 10 sngi mo, ka la tam, ki la ïoh ban mih, ki la ïoh ban ïoh ha shnong thaw ruh. Hynrei kaba sngewnongok ka long mynnin ka sngi ka 4 tarik janmiet ka mih pat ka khubor ba kine ki arngut ki ïoh ïa uta u Omicron. Haba ma ki ki la ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, kim don jingpang ei shuh, ki la ïoh ban mih, ka quarantine period ruh ka la kut. Hynrei ka mih pat kane ka khubor ba ki ïoh ïa uta u variant ba thymmai lane Omicron, kynthup ki san ngut kiba ïoh lang nangta napoh Meghalaya. Bad kaba sngewnongok ka long ba ngi i shuh ha ki news ba kumba la ong ne dei rangbah shnong ba kine la i ba kine ki longkmie arngut ki dei ki returnees kiba wan napoh USA. Te ha ka jingshisha kine ki dei tang kiba shu trei mo, trei shapoh lyngkha ïa u, iwei ba trei shapoh ba ri masi la ong, bad iwei ba shu ri sniang kumto. Te kaba pynsngewnongok ka long ba kumno ki pynmih ha ka news ba ki dei kiba wan napoh USA. Bad sa kawei ruh ba une u khnang jingpang ki ong ba u dei uba wan nabar hapoh Meghalaya um pat ïoh rum. Te ka pynlyngngoh ïa ngi ba long ba ki pynlong epicenter ne u ïa uta u khnang jingpang napoh Sem Masi mo, ki kynnoh pat ba wan nabar. Te ngi dawa ka jingpynshai na ka sorkar ba kin pynshai halor kane ka khubor kaba mih, ka khubor kaba mih mynnin mynmiet, ba kin pynshai ha kano ka rukom kine ki longkmie arngut ki napoh shnong jong ngi ki ïoh ïa une u khnang jingpang Omicron. Bad ha kano ka rukom ki kynnoh ruh ba ki dei kiba wan nabar, lane kiba wan napoh USA. Tang kata hi na ka liang jong ngi ka seng samla. Khublei shibun.